lampi area kadeka way ni kijaka kibahab West Khas Hills Henry kabaparo kitem bakade kijaka kabadan hapdeng kajingya kajapur bat ka Assam kajingya kajapur hakate kathan kala ne de ki posnam Henry ka way ka sarkar hadin ka way pan kim shimlala ban penkut ya kate kajingya kaja namar kajing mampalla ban pentikena la kate kathan kade jongka Meghalaya ne jongka Assam ki padba ki basyang hakate kathan kia klelang Khasi Garo bat Nepali tangki Assamese te umdan ladno ki bawanna Assam man la kasngi yo langpi ka bahab man kasngi thoding man khai ban pateng bat let paino anda janmin wala ki padba kathan kia kandu shibun ki jingeru kim shim lakan randi ni ailat baka sarkar Assam kan kam jubor ye ki jaka ki puta ki kendo ki sham Henry ki asad banyada yala ka hong na lor kata ki pat ba ringkat ki nong sen charge da ka jingeteli ba de trailang bat uba ki pi pangyang ha kapor bula shajit kum MDC bat MLA ki lala ban pen kaladur ya ka te ka than lingba ka surak na kti thawyer shadu langpi ban kentiu kurdan ya ka raj Minsau Upper Primary School, Shaka Secondary School, but Dang House Nambala Dam, La Yo Biang, Sayaka RMSA School Building, Kabala Bay Pisa da Sorkar, Haka Jingnut, Kaba Shiklur, Laipuway Lak, but Yakateka Ying School RMSA, La La and Pendam, but Kala Ying Manta kum ka way Niki Ying School, Kaba Itanat Bha Hakashnong Langpi. Tungin isngap menta ya ka jingakran bat uba kipi pangyang ha kabayade bat katay kathan langpi tok sutral fikli ka school ha ka sem kat khnai spa an riposan ki pajba khnai snong to por yuni ka jaka ki jingai snong lang ki jingai sara dunga ki school ki ba kham marjan bat ni hap nya pele da ki bun kanta ki le seng no ya ka school da ki pajba aga por iba jese long ku menteri ni ka jaka aga por jong i ru la seng akapor jong ba friction menteri ro la seng udai menteri jong ka himaram rai to kapor ba khamta ma kapor jong Mahindro ulong menteri balai jong ram rai simship te kila seng ini ka school but imai shopping kum local MLA la ai ka ne ka gila yo ya ka adhok gran ya ka right Minsau Upper Primary School but mintangi biang kino hikai but ka school kala ya ten rai hakasem arjar khat nyo nalong MLA manga ini ki jong Mahindro berki babon kini ki paj ba silong yong ban lech nong stong ka jangai sa silong ka jangai tongin upgrade ya kaneka primary school lang right Minsau Upper Primary School Shaka Secondary School de arjar kan nyaw ngala pli ya ka school bat ngila upgrade ya ka du class 10 bat ni sumu yu blay hang neru bat gilam ke jong blay bat la rem no election ya ka pra nga yai budi ne ka jing dawa bat ka sarkar India lengba ka office jong director jong ka education department la pha ek proposal sa Delhi naga scheme RMSA but hakini ki sembla adap nilayo ka sanction nrimut kino hikai bala siu da sarkar hakbala fix da sarkar interview do sarkar bala thu mata ka school ka roy sutana bin thu ye ba hadin system tam ni don kami ke building tementang yo arkrul like wilak Siklo life arlak sanction berkata ke building mata stang bangin peli jarang khat ba kani ke jing pli jungi ya kani ke building tak jing lam jung play ka school ka lap san pusnem khat kena span ribusan kenya pi hedum ta arjar pusan jela trailer da pidon bok bagan yo long misi ngalaban or ribon kita ke school bibi hi who knows that no hopefully I'll win it and I'll get to do it Hakasnem kabangasimti no kumu presiden jong ka parti nadin ba iba arden ila ino ya kam presiden go parti jongi hakasnem hajar khatra au manai mi tingala simno mga ya ka leadership aga jaka jong ka parti SSP te haga to por ni job arngut ki MLA ta gilong renik ton bat ku samlin posoyo tenamar baka parti ngi don yak issue badai ben pendep ya ka jibun ba jiku sam ka ba mai hoping yap sanu yap susi
ba umpan la ben be ga langpi tengal don ke jing klik ka bakrau ba ke jing berkat ka bakhia kumno en pen urlong ya ke ka manifesto jong ka party kumno en pen urlong ya ka ba umai hoping udon ka jing yalam la palat fan posnem nadu ka sukar asam hang ni te ngila berkat kum ka party ba ka bhayangi bagini trelang ba ka sarkar ha ba ki khot ngi ban ni trelang sarkar ka bayalam da ka NPP lani da Konrad Sangma abagi khot ingi ban trelang hata sem arja katra ngi ong ho nyimla ban sar marwe ngi don tangaru ki MLA phiru phimla ban sar marwe den re ngi don kini ki manifesto ka baki pajba no snong ki ya sa aka dum aka lengo aka balano en penyo no ito putusa tengi kum ka parti ngila rai tang bai gasur yang ni trelang dai bengi sok parti yang ni trelang aka sarkar sendrop jong MDA 1 padai hakne ke por ngaingu yu blai bat nga sumuru ye kini kinu elam jong ke jalal jong pahabi ki khot ya trelang ya ka parti jonga ke HSPDP ki ong ngin sim ki katto kan ni ki mat jong phi ke HSPDP hang tangi ke dau lightly ki mat ban pen bai ji putu sam wei ban pen rung ye ka tin ke CR ka balai ka long ban pen tre kam ye ka ILP kuma fiti bang ne lengi su tho bai ka ILP ke jinge mi ki bin banaba tikini kilai tili ki badon ka manifesto na ka por mi joping omju ya kren ka kabinet omju ra ka sarkar ni sulong opposition ni dawa ku ka dawa tengrai dak jing don jing MDA ni wanra ini kilai tili ki agenda ni don ka coordination jong ka MDA government but ikini kilai tili ki HSPP ka labu to ka sarkar ka mitlang kin shimi ILP lapas ya ka legislative assembly nagamta ka tin kasi siya ka schedule lapas but yaw puro samru la sim garay bangin stang no take la sim ya kata ka jing persyang yung ki na ki khatar tali ki jakaya ka ja henriu tali la sim aga ni ka government ka later de kata nganon ka ban batay ka baro ka phay ka tip ten ray riu tali dang sa but kata gaway ni ginriu kadi ka langpi sector kani ka bangiyeng manta de menta nagaling ka party jung ngi trelang biak bat ke MDA da ka jingthmu bat jing milenti ba ka sarkar kan pendep sikin ruteli ki jakai ka japu ba khamta me ni ka langpi sector kabangi don palat san tho teli ki snong khasi bat garo te hagane ka sin song ka baar men hakini ki sem ladep namar ka putno ka tem jo ka te ka sarkar ladep ndrai ngi la yo ban wanra yung chief minister yung ka Meghalaya na sam hangni halangpi da ka ba borod li ki chief minister ki kren khmat yung ki pai ba bangi don ka thmu ban pen bai ni sam lingba ki santli criteria dane ki agreed upon principle te hakane ka jing perkhat jonga barka parti nidang khmilanti bagane ka sarkar ya ka ei ka mangi ngile ya kren ku ka parti bagade pendep ya kini ki drutli jakai ka jia ka ba khamta mi galangpi ka ba mangangalong ku men dane ku no mikmat dane ku no yalam hang ni ngil ap se kata ba kani ka sarkar kan materialize ni kan fulfill ya kane ka sektor langpi pajba yang nu kedu ka de ngangai bat nga kermen ba kani ka sarkar hadin ke MDC election kamtam dengan job kum MDC ngan tit ya jing khang juga government rengkar bat armur ke MLA gitu nak sarkar we ni cabinet minister nginong tongin sedang biak tongin pendap ya kani ke benta basa sila ka dei ka bangi ngi kwa ban pau si pajba kum ka party histeli ni yang skemanta nadu bak thau ya state Meghalaya hadu menta san pusan sem ka Meghalaya ngim song thai ban kren ya gidi kisu to mai joping mer kapati gila bu pada ka por junga menta ngang nut bang duai ba ngin pen bulong kisnem ke ba omdon chu sim bat hima te hablawan ke jile state at kum ka para 20 jong ka 6 schedule ba ka Meghalaya ka state Meghalaya kan half ya ka khasi ya ka United Khasi Jaintia Hill district and Garo Hills district and the erstwhile Khasi state para 20 jong ka schedule to the Constitution of India sub clause 2 tekum ta bayale against state jong ai shopping kila penrung ya kani hakalis jong ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous Council khat kana ispa san puar habawan ya ka Constitution of India but hagi juga poru kila penrung ru haka United Khasi Jaintia Hill district kemut kesencar UDC te ya kani ka jaka ibai shopping ulong ru MDC hak sem khat kana ispa san punyo ila penrung ya gani ka jaka
aga banya ki ya kata ka jala ka bat kan wan phamai na ka Assam ka bang yo ka ka Meghalaya kadai ha ka ba la penrung ya ka gani ka jaka hapo kata ka ba ong district council kasi jentia but DC kasi jentia don tang DC te enda habala jia ka jing yele hill state ru ya gani ka jaka ha ka jing sisa kat kum ga electoral rule ka ningkong yung ka Meghalaya kat kanais pa anyo puway ka election commission yung gari India ka tho ya kisnong ya ki constituency jong kata ka jala Meghalaya ka ba thmai ya gani ka jaka lapan ha ka mountain cook constituency ha ko po te kumta nila yoru aga por yo council ba omtang ya ki kam jong kisnong ki thau ki hema jong simram rai ko por yo men sau ram rai simship electoral ka tho kumta kidon ru ki kam pen roi kum gani ka school langpi ka bang yom ta ka government LP school nadu ko por Assam la itu ya ka kum ka school ka bahap a OBC kasi jantia dari director jong ka kasi jantia ka ko tinang ta pada ter hadu gini kisni bang yo ya ka jala Meghalaya kani ka jaka ka jisha ka administration baro ka census baro ka electoral baro ka hap aga jurisdiction jong UDC kasi jantia manswa hadin ka hap no jong UDC jong ka West kasi district jadi kita kerokom badai kita kanorim ba kani kita ka badai bandon ko Assam jong Meghalaya den rei namar ka ji ki ka ba ngili ki kamshai ka notification jong ka North Eastern Reorganization Act 1972 abak ai ka statehood Meghalaya kim tho badai ki pu Assam dei hangta ka Assam ka yai ong ka yai kam hana bagadang ha ka erstwhile Kamrup district jong ka Sawar Phreng ikame krensu ya ka balayo ka Assam balahap hapo kasi hills ikame krensu ya ka Meghalaya bahap la ka jong jela te nakata ka daw ka kalalong ka disputed area but kini ka jilong dispute ka bala nadu isem ka kanai spa grupo hadu gini kasi la palat grupo snam tam mo kanya do por jam Assam do menta hangni kami jinge ka bakaw ka paiba ya gani ka surok ka piyai Assam Indonesia Arabanti habnya ti di paiba agasem kat khanda hakasem 8000 kra lai banai ngiti gani ka surok hadu banda poi hang tai hak kam police jongka battalion kam jongka Assam pat ka jingja ka basusi na ka daw jong ka jingya ka ja abang iti gani ka madan abang isna gani ka market complex market lapi complex market Assam Indonesia ini ban Iwan nik sipai, iwan nik suar, iwan nik CRP, i bom ki shok, ki tit, ki be, ki mystery, but ki stop ki yutai bro. Rengi le yang dak sur pai ba, dak jing tilang, ni job ya surok, ni job ya madan, ni job ya kene ka jing sna ya kene ka yolang pi, bari complex. Bagi job ki babun ba ki development program tu dan kene ka cakap. Te ka bakam susi ka dai ha ka sem khat 8000 sipo. 8000 sipo ka mi ka tu ka jing ya kajia. Apa yang kini perlok Nepali bat kini kasi badang long yau kumunta kasi apa mi ya kaji kajia kaji kanat kaji nia kami hi kaji show mulu mala angrai nakaliang jong Assam ka porba kimi jing primar ki kasi Nepali hang ni hamaran mahajan hakajaka bikin tem ya kajing suk yung sang ndai glasiat daw suloi glasiat do kuli ya kini jing iya no saungut bat kandang yung saw sering aingu iblay ba hadin mga long MLA hakasem 8000 khatlai what ya gani ka polling langpi ni menta gini ki ba campaign menta ki ba lecture menta ya gani ka yo langpi nadu bompalong MDC mga bat bompalong MLA mga ngala ban kam nga ya kata onom don history bakila ban te loudspeaker kumni na kaliang ka pudo Assam lem na yo ya ka permission na deputy commissioner jong ka west jong ka Kamrup district Kim Ji Shah ban campaign kumta gibriu sulay yalap election sop akisong githaw reng anyu yublay ke telijong ki paiba ke trilang ka jongi pag leadership ka barit ka jongi nilala ban pandi bang di hok ban yo ki lai ban song ban trei ban penroy ban tei ki building ki surok te nang ka sisu haka 8000 khan nyaw aga por mangalong MLA ya kani ga langpi niju thabo satay se mosikar ka bahabar ya ki jat omduna saw hadu sanganta
chate shakardum bat kishnong baro hangne ki habe thep ye gabu shabar galang pi marnadu gasem khat khnai spa prabusau kal ka asam kal rep herau ya kane ka police opus jongiru okat khnai spa prapu khandai ya ka bop jongi gila okat khandai spa nyopu khandai kila beno iga police jongi hangni bat kila wengno iru ya kane ka polling station na kata kadau kini ke jaka kalalong kun swet nya balik tebut sabar jong kini ke kala jong na kata kadau ha kata kasne mangalong amele ngaya kren baga sarkar bat ngaya penbai yaki bat ha kata kapur lapen phai pat ya kate ka mausikar temporary police station sini selangpi bat ngiyoro ban thau ya ka police station halangpi anong suram Ramadan jayaw pigi pajba sila kamso song sai dementa kasa sagaway galong ba day ban pendep no ya kajing penbay ju purusa